ikong indaker tariang ibade uwe na gilongkemi ibalami syakmat na kabanta banno senyang ya ki babun ki pajba hakathan khamtam hakane kasnem kabaladap hakajingwan jong kajing pakhangsenong na kabanta kajingpang khlam covid-19 menta ka kentipat hadin ka jingyo banyakren bat ginong peniat ya ka Skul Sati Raja Memorial Secondary School kabadan ha Omsning Patarim menta ka singi ka arpol tarik upanai April arjar arpawai ilalet ban no senyang syakane ka Skul daki plakot kabla Thep ru hapo kita ki plakot daki jingais ngobha ki bakentup ya ki khulom ki let bat ki we syabaro ki Khynnah Skul jongkane ka Skul nadu ka kelas nursery hadu ka kelas 10 haba aijingkren na kaliang jong ba obi rani ubade presiden jong ka seng rawa kabade ka seng ka bapeniat ya kane ka Skul ulong ba ka ying ka sem jong ikong indaker tariang kade ka ying ka baju kursian bah ya ki pajba akibadan kam ya ki jingeram Wei na kita orang ba udai ukpa kikun jong idudu indaker tariang takti jam nakam tajai yang iba sanbor iba la ai nongkong hisap kita ying bagi ibu ya igno center kedai lang ba kajing Krik hitam kejong i, bat hakapor bangi wan ban bu yang mau nongrim bat bangi seng ban senatang we umau kebut upaya dei ma i bawan ban seng nongkong ya kaneka nongrim sengadap da kejing dokumen menta haganeka singi niyo sa long kemi nakajong yang kasam iba deiru imambar ibarim jongi Idai founder jong kene garawahi na do kamensua sim mentaga skiwa penurlong baduan ra ya kene ka plakot ke bakong santam hake bangi Thep ya dijingdang jing start baro ke man ke ski ikit na jing nyira kene bat nilegang sala jing idon dijingdang jing start hapo kene ka plak denum deina na kata ka daung idon kam le ban burom ya kinong le bahajungi dan kam, saya kublai sibun sajistin mentak idam nam takkan lagi ini. Ya kemudian kesam ini. Lese. Ting, ting. Ini gede ber ya? Plastik. Hi kum ki Khynnah Skul hide banlong ki Khynnah ki baminat bat hide ru banlong ki Khynnah ki ban puli bha ya ki kot bat khamtam hide ban kongu ikino hikai nama kino hikai bun sin kilong kum ki kimi ki pa ki jong ti hi ka po jong ti bun ka bun ka po jong ti ka pelut kham bun bat kino hikai bat imei pa jong ti pidan tang men step bat minit ya rei ka po jong ti ka babun ka de bat kino hikai Skul Tapi pide ban sien mikina hikai jong ti bak pide kita ki kini ki pa jong ti. Namar pide ban long ki Khynnah ki ban minat. Namar kum menta lai ka porthai ka long ka bajanjar ban yo kam ban yo jam. Te nada khlem ka jingdang jing start. Wala dong idon makana ka spa ron re kam don jing mentoi airo. Ko heb ba ye nga friend hangni pide ban long ki Khynnah ki ban minat ha bat kum jo ki kini ki spa ro. Pide ban don man ka por hasunda jong ki kun ki jong ti. Jadi ban ai kapur di kun jong fi ban puli kot bah, bakin kot bah. Te ban ngak sepat dia hiru, bang ayang hangni, bang no senyang hangni ngam dei kata kabri ka bang adei kabri ka baru spa, lan yang adei kata kabri ka badan spa dan so. Rai em ngaru adei kabri ka baduk, ngalong kumpalong mafi.
kumju baro bat ngade hiru kabru ka ba lahe la asan hangni po snong sning hi tinga ka pat hi bahin bu lam hagijing duwai nakabanta jonga banga hagini gisni ngadon hapadeng kajing bam koi bam pia ngadang Thep sha samari ladi tetang kini ki kentien nga kentu ya fi hab ba e ba fin kre kwat ba ba fin minot ba ya fi puli hiri ban ko Habayo bania kranpat bari principal jong kane ka school ikong bala kantiu umba ilaong ba kane ka de ka jingker khu ka bakrau tam kaba ka school kayo amat ya ki jingker khu namar ki Khynnah ki buan pule ha kane ka school ki babunhi ki de ki buan na ki longying ki baduk bat kane ka jingyo ya ki ne ki plakot kalapan long ya ki Khynnah ban yo ya ka juk kar kom rakot namar kumbalong hi ki Khynnah ha kane ka school dang don bun ba ki Khynnah ki bara ya ki kon dak ba Thep ha ki plastik Hakaba ningkong ning shop ngapen pau ka jing sungu ya blade like rat hakaba lapli kene kalat hakane ka sngi hakaba ngin ya kendu lang ringkat kinong le bha hakane ka school jongi khamtam ya ikong indicate taryang ringkat ba ka yeng ka syam jongi nagaliang jongi ka school ni snow ban pen pau ka jing sngu ya pikong ya kane ka jing sbun men sim ka jong pi hakaba pio i shisha ya ki Khynnah school jongi kidan hapdeng shibun ki jing duna bat kumba philayo iru ki bon ki Khynnah hi ki bawan cha school klem ki plakot ting ting ki da ka plastik banwan cha school banyo e ka jingnang jing start ti hendai ka ne ka jing pen pau jong ublei ling ba jong phi ka jing ai men sim jong phi ru ya ka school ka jongi ba phiwan ra i kini ki pla she ki hap ki baret jongi baro na du nursery adu class 10 ni sngo bangim la ban siu keliang ye phi henrei ngin duai na ka benta ka jong phi bat ka yin ka sem jong phi baro ko wei ba phindan hapdeng ka jing kwa jing khia bat ngan ngaker pat ru ya ki Khynnah school ki balayo pediang ye kini ki pla hakan ne ka sni ba phin pendan kam hok ye ki pin kit ye ki man la ka sni bat phin le bharu ye ki thnang ba ki ba ai ye phi ye kini ki pla kindan shisha kata ka jing snow ba hoat nilale ya ka badai te kumta nga terpat ya ki kmi ki paru kumju ba phin pha ela ki yala jang ki kun ki ti jong phi school da ka ba kinra ya kini ki pla om shu ki tu ki pla le se ki ba rem ki ba khamyo khamkat ki ra ki pla pat ki ba rem le ki bamla ban thiet pa de ki pla ki ba rem ba pli ki ha ban ra da ka plastik te hendrei ikong ha ka de sngi kong inda ke taryang ila ayeng ya kan ka plakat babaro nya renti lang nya kit lang da kan ka juga pla ka Sati Raja Memorial Secondary School la seng house nam ar hajar sau but hadu menta menne ngidan nadu ka class nursery hadu class 10 te ki total number jong ki Khynnah ki lakot chedu ar spa ngut ea but kinong hikai kidan kumba khatwe ngut